Kubleshbo ni pi ki pajba ki pa pej kini ka program ka jongi na komentar kala shai lingba ukur ushilong mil ukur bo ka tiar hadian ka jingi kren ka jongi ka bangila yo panya pilio jingbut panya mer jingbut bat kinoy lam na ni shakri ki jong try ki ba don ki plang paper bangila yo ban pensno pi ka kubor ka bakidon ban ong shaka jaj ban riya pe de ba kini ka election ka ban wan ka ban long how new banai ban wan minta ka kinti pat ha ka studio ka jong ngi don we ne ki shakri jong try ubla de rai le de pat ya ka ban airan ha kini ka election ka ban wan ngai baro na ppa itu i dai di pastor kristoy bor perto pastor ni ai kuble yepi shakini ka program ka jongi wat ngi skokmen ba phi pindon dengkat ru lis panyo ya ka jingpen shai bat kumjur ka kubor na phi kai ka pelong yepi ban poi shakini ka jeli pat ban pen soi le de ba pila long bla kloi ban long komunomi khmat apo ke indor bar thaw ai ka jela ka jingli ka bangi bo ka long ba balai phi shim ye kani ka sin jam ka jong phi kai ka pelong yepi kai ka ta ka jingkhot ka wan ka ba kabon hapo ka jigim ka jong phi ba phidi ban mi khmat kublesi bon ba kermen ba ru ya ka silong ye kurwa atia ko wi ni channel ka ba khmat benta ka nong ba ka jong ye ka jela ye gani ka la ka ba phi snodei ban yo ban ye phliu jumot ban nga oi ngaladon ha ka kam sharai bat sin shar balang ar potli gisnam bat gilalong gisnam gi ba jalan mo nang yong daga ktien pareng ru ar decade mod ar potli gisnam ti ngalayo ru sibon gi jingi kai bat ngala ru ban ong ba shwa bangan rung sekakam jong ka balang ngala sha hikai ru ka jeli pule ka bangi ong ka theology kumba saw bat sansnem bat daga ba sngongu yigi kimi ki paru gi bala krishan do yap bat dia ka balang ka bangadon ka balang mokhar bat kumjuru ye ka sinat mo ka KGP sinat sepni hagu tu ko por ganang de ke sinat pelun ka bala krishan ba ngalayo lat banit pule mde hala ka jong snong de shabar snong nga pule Bishop's College Calcutta but kajing pule theology ru kala sandur bahaya nga bangan la ban shakri amtang ye ka mensim henre ye ka metru ti ha ka bai dei pat bat ka jingrung ka jonga sha ka jeli jong ka sanjima hoi le se bon gilingo ba kata ka de ka jingkli ka ba bro ki yakli bat ma phiru menta pi yakli tendre ngan jaj bangadei bro khna uba jusung tanat ye history ladangin puli history jong ka balang num ya cha ka perthai mo watang ha ka ri ka jongi ha ka jala ka jongi ngam dei u pastor u baningkong bat nganum dei ru u bakhadu bangandan ha ka jeli sanjima namara ka por basenshar gi phareng khandai spa arway u missionary nari Wales u Reverend Jesse Evans u balong ru pastor jong balang mukhar ula dei u member jong legislative council ha tu ko por ringkat bari Reverend JJM Nichols Roy de khandai spa life nyoru iwei pat I pastor jong Church of England ha gitu ki por gani ka bagi ong Church of North India menta ka balang All Saints ka de ka wei nigi balang jong Church of North East India ila job ya ka election sha ka legislative assembly na ka Juwai constituency khandai spa lai pinyo nang ta khandai spa sanpu ar ha ka election ka baningkong sha ka yeng dorbar jong district council ha tu ko por ka United Kasian Jiande Hills District Council I Reverend Lasto Singh Dingdo I job na sora ti kani kede siban tan history ban ngadang su ong tangi ki ba job ki bal ayo ban rung sya ki yen bar to an endrai ki bala persang ban rung ru ki babun bat ngi kan mau buram im dan su opertai I Reverend Dr. PBM Baseomoy tendrai ka ba arpat ngalaru ban ong ba hagajing puli theology ki jonga la sanduru yang ada kata ke bangi la ban ong hagani ka juk menta kata ka public theology ka ba mud ba ni sakhi kum ki kristan
Ya kita ki nongrim jinget Kristan ki bangi nget bagi la ban wanra ya ga jingba ha ga imlang ga salang ya ga jing yaj bed ha ga sensar ha ga bishar ya ga hok ber ga shisha nangta ka politik theology ka deiru ka ta ka ba ingi lahikai yangi ba barobor namar ka bible ru ka hikai yangi kumta barobor bangin yang ha ka liang jongki briu ki ba tlot bor ki ba sha nyon ben ki ba sha knyon ben bat ban kren ya ki eke ki ba shisha sha kita ki ba don ha ka bor sen sha bangi ong ha ka tien pareng speaking truth to power kata ga de ka public theology hindai ba phin le ya ka taru pada ka don kam ya ke bangin don ya ka jingtip ka batikna halor ki public policy ki public issue ki bakta ya ka yap ka im jong unong song snong kala ban ong economic issue ka ba ngi kren menta ka jing duk ila ban kren menta ka jing sha leben jong gi brio mo khamtam girit pa mo ki ba hagani gari india ka jong ngi idal gi jong gi khmat ya ka jing sha leben jong girit pa ya ka jing sha iben jong gi tribal ti kumno mangi kum kita kinong sarai balang ki bala sha ikaya theology kumno ngin respond ye gini ki issue lani kumno bangin sakhi nagabanta ka jingba jong ka imlang ka salang ka jela ba ka ri ba ka jai rio but sagawai pat ka mat ka bangi akrana ka public theology ka dei ban pinyo pat ha ka sensar ka khadar ha ka shong ka sa ha ka snong ka thau ya ka ta ka bangi ong ka hok mo haka khasi ka konsep jungi haka san berkhat jungi khasi ngi ong ka kamai ya ka hok tile sila dan bangan ong sapang ila de balai bangami menta sendan ban rung sa kene ka lempung ka long ban penyo biang pade ya kata ka hok bat ka jing sisa ha gani ka juk khamtam ha gini ki khindiat por ki bangi kren betang sapang ka tu ka thim ka thok ka syukor ka bamsam ka jing ya penyap ka jing ya syo ka jing ya dat ba kunta tetel Sir, atuka kai ka ba ajing kermen ni piba. Ngade ban aireng kyo kumno ki paj ba la ka don kaman ke jong ki pej thu ipi bade ban ajing job ipi kai ka taka jing kermen ka ba pidon nakano ka liang ka bawan tu na yeng na sam kai ka ba ki ai ipi pat kamen CM nomar yong ni don kam lo ka taka jing ai men CM na yeng na sam ka ba ni kong e namala de ki phai na ringi phai ki ba bon ki liang yong ba teng ki bana yeng ki jupendu men CM namari haba ki I ya ka jinglong jungman sabar kim jo kham ai men CM sho de kat ko kani ka rai ka ba pisem ke ba jing kermen ni pi tamde ke besuk yang ha bangan sim ni kani kana mo arpos nan ngadan ha ka kam sa bat kensan nga sim bade ka we ka rai ban mi ha ka lempung yakun bat karai ka bang sim ka de hagini ki artli ki snem ha ba ga don gani ki jing khang dam la ga jing wan jongu ka klam covid kat kanda ka we ka bang so tanat bang anum le rai ru ban phlang ni ngam tip ngam don hang ni ban kan tho ye gnu ka kan hon ye gnu ka long ye ndai ka bang su I nga su sngo na serum seneng mo ka bang I ong ka dynastic politics bang ye mi tang na si yeng ta ka de ka we ka bentan re ka bai dei bat nga ka simpor yang om duna ya ka arbanai ba nginya tai ngida ya debate aye manga ilok jonga wadi kiau jonga ru iba haga jinglong ya kereta ga jongi ngida ya debate alor ki nongrem ngia debate alor ki issue ba ngia debate ru ka e pada ka ban kta yang asimet ya ke yeng kesem lada ngimi sya gani gelempung na mangi latip lupa ba gade ke jeli ke ba ong me dengim ong ya ka ahor ke ka keti mo ka keti ke jabor gandan ti ndai nga kan mau pada ya ke jingkren ke jong Pope Francis ba kum ki kristan wong lani kum ki nong sarai balang ngi dei ban bu i ki keti ki jong ya kata ka keti tamam dei pada bangin nyat rong nya lade bangin tabanya lade dakata kakti no bangi dei bandan kata ka jeli ba bangin ya khun ba ka hok ka jing sisa ka jing sisa ban kentiu gi imlang ka salang ni de ban kentiu kham tam mi ki the gi badan ha ka benta ka ba try do ki ba tlot bortam
Ti poi biang siya kata dahadin bangila ya tay kumba arbanai kan sawandur kata gejing ekran ti bat hadu mentahi kenu-kenu ke bangale na yeng ki kersan be lagalong na yeng mo ngi khosi bangili songkha na yeng ke bangai songkha wat na yeng ke bakai nga bre hoi ime im don shu andre ipai dang don ki men jonga arngut ki don ata ki persa ki bai jonga ki don ki ba ata ki arkme ki bakha ki bagersan na din ki bai men se Pasal ni ladap banyak kerana apa dia kini kamat apa dia kibrio ke bakumno kacat bandia jungi kadon kam kinong yalam ki bakumno kidon ki belong badon kam kibri dei kibrio ki shifting blay ki bandon ye ka jingkhot akwa bantiu na pi menno pio e kini ka jingkhot ka baong ba kasani ma kan dei pat sakawi ka pali ke jong pi ban shakri yu ban rio apa benda itu kata ngadon ong tanggung ni pinga beteng ya ke ke banga jule ho ngampat sim kren ru men bang ngadang de tangu kena samla puli ngalajudan baga kasih students union tat hadu baganda kut ke jing puli ke jonga nilai sim benta mut bani kun bani sa naga bental piong naga benta ke jai ben riu ne mo ke bangilaya kun ba wat hadu menta ke kasih students union kalai kun ba ke de ban persya ya ke jing ti yo uranium kemudian ke isu ba ke ban keta wat ya ke koi ke kia ya ke mariang ke badon saudong saukun jongi kan ke jai ben riu jongi tinre ha ke baidei pada bat kata ke jingkli ke jong pi ke longba pi nga beteng ya ke ke bangala jule hakini ki arpau teli ki snem kum unong sarai balang hoi aka kam sarai balang ke don arbenta ke wei ke bangila banong ni sarai ke mensim mo ke jing duai ke jing pirat ke jing selok ban te kata ke jing im mo ke mensim tinre ke don ru pada ke wei ke benta ke ba ni hablu ban sarai ke met ke jong ki brio mod ye ke jing im ke jong ki brio ke ba ka khia ke son ke pang ke sitom nang ta ke duk ke tangan tinre ke ba ketik ba ke jing mut ke jing perkhat ke jonga ngaju pusan ye ke tu ke jing itu khana ke ba besar ye gisan hajar mut mo ke ba la tho boro ki lightly ki gospel ki senran ki wan shu jisu ki ong try pe kini ki brio ki batngan in le kumno ngin pha no iki siyeng bakin liwat jing bam endre jisu juba kumno iki tu ki senran yu wong kadai ka kamram ke jong pi ban ai haki ya ka bam kata kadai ka challenge ke jong jisu ban ngalele nga interpret ye ka khana ka long ba wat ha ka por ka jong jisu ka dan ka public distribution system ka ba klan namar rafi puli ka khana hoi ka ka khana ka bala harajar snem men shwa ka ba le si ngimla su ban pedidei ba ka por ka bangiem ka khana ka ongum no da gila lumi kita ki jing bam na ka ba bam kita ki hajar ngot kadang tam sa kumba khatar tukuri kamumut ka dan karukom sam jing bam ka berhenti ka bahok ka bakhut bat ka basai ti kaniru ka de ka wei ka baploinga bangan mi sakmat namar ba si menta kani ka election ngin habani kren sai ka jing ye khun ka jongi ka long persya ya ka jing duk ya ka jing tangan bat ya ka jing tlot ka jing duna ha ka liang ka baidei bat ka koi ka khia nang ta ka baar snem ka khlam arajar arpo wei ngam hoi nila juyo smo menchwa ki khana nei ki thu khana ki ong haba mi ginu ki kinja jinge la kalong ka natural calamity kum ka khlam nang ta ginu ki national disaster lani ki jinge ki ba kta ye ka snong ka thau ye ka ri ke jai ben rio ki ju thu khana ki ong ba ki don ki ba khis pa na kita ki jinge jong ki brio longi shu yo sngo tang ki khana wat kani ka thama bangla kha kandai spa nyu puwei ru ki ong kum ta ki thu khana ki ong bon ki burus pa na ka thama bangla na mar blai ki yo ban ye bam sap ni shu yo sngo tang ki khana ndrei arajar arpo wei ngala ban ong bangai yu i dalaga jong ka khmat ya ga jing bam sap ka bangam pa ju i bat ka ba le si nganumi isu
abang ong bamsap mut ka thok ba syukur kaba ni thok ya ki briu ki ba jinjar tam ho yani ka klam ngi la jinjar boro ndre ki ba kham jinjar ki de ki nong belas ngi ki ba kamai step ki ba men men haba ka sarkar ka penbena ye ketu ban ai jing kersan arajar sispa ye ki nong belas ngi bat san hajar ye gitu ki bala register ila dia ba ke welfare board jong ke labor department ka bomot ki mystery bat ka sarkar peleng ka ong ba silak nripo jar ngut ki la yo endeng ani thu ipi ba ho benai jun arajar at way mangi namar bangi dan bentaru ba ka seng ka kenhun jo ginong dia madan namar ki kinong dia madan ki digi way na ka kenhun ka bala sya kata palat aga tu ka klam kaladan ka por bagi phone ki ong pastor satang ars ngi nang ni ngim dan jing pam su ahia mar ho benai jun ngi persang ban phone ye ki dekat le jong ndai dan ki babon kim dan su tangga phone ru long kim la su ban recharge kim dan pisa su tingi phone kumba lai pun ringut ngi yo but tang ringut na kita ki lai pun ringut bangi yo bani keren ki yo ye kata ka arajar sispa ti hadin kata wood ngile sakai ngi file RTI ban lap bagi ta ki silak nrupo jangut ki baga sarkar kalau ong but ngile ke virtual audit but ngile ru da ketuka automated call system IVR call but kumba khan hajar ngut ki respond ce ketuka automated call mo kumba khan hajar ngut ngiyo ban ye keren da ke phone but na kita ki khat hajar ngut tang khat lai percent kibayo ya ketu ke jingrap ban belum saka public hearing ban ngada so dom si sai ni ke soka kile ben ye ki bar rim tam ha ko por ni le public hearing one justice madan lokur ka government deliberately ka dale khnang ka claim pha ye ki officer na labor department ban ye thu si ki pajba ka e ke jing e bang mla ban disburse lani ban pen poi ki pisa sha ki briu ki badan kam ki bala sha nyon na ka khlam jala phikli nga ka ega politics ka jonga ka dei nang the na madan nga pech ka perthai na ki khmat jong ki riu paj ba ki badan nang the na madan ki bayak sat ban lang kasngi ki bayak sat ban bam ban kamai mestep ban bam de mit kata ga politics nga ka kalong ka politics na ka margins politics from the margins kata ka politics nga ti kani ka bangarai mentaru kalong bangan senang nanta hoi ngamut bangin hab ban penyesun yi gibriu mo na marhagi imlang ka salang niya don lot ubah hapedeng ubah halor ubah teatrai tinre kamtam ha kasen char pajba kai kasen char pajba ningkong e ka de ban pet youtube badan ha trai do ubom don bor bat ban kentiu lem yu seneng bat ban ya sam lem ya kata ka bor le ne kata ka spa habaro pastor nomor ba laringi keren ya kata ho kumangi tip kuma play thu mene ba ki bon gini ki nongilam nyam ki ba ayo jingjap ki por ki menchwa in shushim nuksa tang kya reverend Regent Colstroy Henry katkum kapor ka pamensha ba kani kapor ka pamenta ka juk kalai pher bak le bak kibrio ngathai kinum da pechu yu brio basngor rani ba bet Henry kilab labet be yakatingka but you tau brio badan ba em pastor hadu kanu pat pikirmen ba kai ka ba pi angnot kala ban yu nomor kumba pi omba pi pej yatake jingduna jung kibrio jing brio hai tu pikirmen pat nak te constituency ka pinya kun pin yo pin poish kata ka thong ga jong pi ngai brio ubom du jingkermen oi ka jing kun ga de ga bajuat ngalam menta kini ki nyotli gi banai bangaya nagawi ga thliwing sagawi ga thliwing lani bani kandu I wei pe wei lani hagi kinhun berit hoi ngam ong bang ngalala ban pendap lut dangsa dangbon gi badangsa te bat lingba gani ga channel ga jong piru ngayo ban karpat gen ba kibrikin sngap bat la long le hoi satang de kita yo le sing ila poise election kapor gam don su kila ngila ban su phone ne bani kandu hagnu ga jakaru
Ti hakini ki jingya lenti ki jonga nyo benai. Mut Hamadan ban letit ying brio. Lani bani kendu iwe piwe la banyak kali lani ubosong dukan lani ubong isu kendu tu dukan sya porlok ni ke. Ni daya keren kia sisa kakam. Ngasem ba lenti ke dek juat. Kada juat sisa. Namar beli ke bor jong ke bisa kala tre palat. Ngalele ngadap daga jing diaw mensim. Ba kanot shalong. Kabang mudur mo kabagi ong mensuat ke dek mokhar constituency ki bong ke dek jabing joge jai ben rio. Kabangi sei sisa mo mila sei sisa kita ki nong sandur ki rio perkhat. Henry ndai tang mila sei ki brio. Lada unong mi khmat jong ke 17 not long constituency na mut ke mokhar constituency ke barim udai ruban kan mau ya kini ke nong pateng ke bang ya bansim. Ya ki artli ki dorbar ki bokerpang. Ke Khasi National Dorbar, ke kan sadap si spa senem mentau senem ka kendai spa arhulai, ok arhajar arhulai nomor kiseng ka kendai spa arhulai. But ye ke Khasi States Constitution making Dorbar 1949. Kini ki artli ki Dorbar. Ki Dorbar ki bayatai 1949, 1923 ki yatai ye ke lawe jong ke negeri ke jongi. But ke Khasi National Dorbar kalau ada pas, ada menjur lightly ki an. Ke an beri kendo, ke an ke jinglong khun hajar jong ki hima. Kini ki artli ki an, hoi. Artli ki an ki bang akan mau menta. Ki ba ke Khasi National Dorbar kala ada menjur. Ki nong mi khmat jong ke 17 not long constituency ki day ban sutu ba kata ke de legacy ke jong ke constituency ban ya ban beteng me kata pia ban ji du briu uba step uba sempang ban uba i jengai tinrei nga susi ban nga diau bang ngampoi perkhat bahagane ke election arajar arpulai ki thu khana ki briu baga jing sam pisa kelas sedang sau penai san penai mensua ngale rung hayeng gibrio namar bagi tip mengadeu kandidat kinang mudur banganai pisa kala jagum katar mendai bangayu bad ki thuru ki ong bah kata kasi ngilet meeting yo pisa ki ai hagan belok ti kimnya thu bade menu ba ai kata ti mo ki tiengi bapli ti kata ban nganut banong mdei tanga ke 17 not long what haki we constituency lu lada kadon ke jing ai pisa ka bamud bat tang ban pendap i gitu suki ba pilong meeting pi siu da kador pi namar ba pisa anti pila long ru hamau khar pa khmat namar ting ba ka jing don benta jon pi ba ka balang mau khar por menchua ke ka ba pelong yakini ki kertong ki banya khon nak ni ki election ka mamta ban ong ba ditang ka pisah ka ban penjob ki ayu hapo kane ka constituency syakanu ka benta ka don baita ki badang kisngau ba kitang la ban penbi ki bai ba ka pisah pinga si artli da kawe ka la ban long ba ki candidate da ka baburom kim doni e akli kim tba mo ngangam ong bangade unong thawan at least ngade ban don jing tip ka knowledge namara bakut hi lada pikwa ban nong tau ai la kumno basic idea long jingtip i balong basic i balong tenrai ka constitution ti di bantip nanta ke history jong ni ke jela la ke piong san post nem ke history jong ke jai ben riu ko bala digi spa digi hajar nem ani ngi di bantip te kala ban nong ba ki candidate kim dani ai la ni kim kwa hiru bantip kim kwa hiru ban pensitom mo watang ki isu ki ba lai post nem mensua ki ba bon menta ki isu le singin saya kerana din kata gede kawai nang ta ka ba ar bade ki mudur namar ba ki don ki ba de se ki bri ki ba ki smo ki mudur ba ki la ban sutiet den rei bale ngam du jingkan men namar nga nget ba pinnum la ban tiet da ka pisa ya baro but nganum klet akapor bangadang pulia theology
ngapuli ya gawi ka kon ka bagerteng men who cannot be bought ngangek bahake imlang ka salang haga ri ka jongi ki don ki kentei ki senrang ki ba lanu ro phinnum la ban thiet ya ki ka pisa phinnum la ban thiet ka pisa bat kata gede ke jingker men jonga walada kapor kamdan su bandang ye keduk markmat bagi briru dengan persyangi kan bandang sa kapor naman ng tip de ambaro mne sispa na kasispa lesi ki ba pilaban tit kindan tang arpo arpusan lapo na kasispa ambaro pinulaban tit pastor hot bangi crunch pang ta kapisa mo ka ban penyap no ya ka legacy jong katika constituency ka ba pin ya kono pi ni nong bi no kapisa ban penyap no endre bangi kren pan ni ong ba masan bana ni kong ban yakunu ta tang yong minta ka kenti try kin mi shisha kita ki brio ki ban ai nam mi kata ke constituency ni te don way u bashimi ka shimbiares kum engineer u doctor u he pulet u officer pulet endre kadang ya kisngi ngi dang ya banaye kata ka kum pi plama pi wat mangi kilat patai ko bor ngio e kata ka jingte ba kapisa hangthia po not long kalashu amala ki brio ke mala ki tli yang rong kapisa abodon ki jingja so si lani ki jingja ki baya khawai kapisa ga rong bai tinga thai hadu katno kata kapisa kuma piang ho man cannot be bought tangba ngitip pat bakani ka constituency kamde ka constituency tang badon kini ki nongsong snong ki bade ki jai ben riu jongi ki don kini ki jai ben riu ki bade na ki we pat benta jong kari india ki bon ki bla long ki nongsong snong ang the hatu maki ki la mo ban ai hatu kumangi ong to men cannot be bought te kumno pat hatu bi mi ba yo maki pat ginde kita ki ba sha thiet ba kemen ka kalong kumni mo kadi ka subject ba long skun ba ban yakret pi wat hakani ke bangi ong bagi bri ki sha thiet tu kadon sakani ke we pat ka benta pi ka jingduk te kalati jingkhang haman lagi thliu yeng ham tam hakanong ba shalong mo life khundai percent life khundai na ki spa ne ki nong song jong ga jalami khalia gi gi beduk mo te bat habau briu lani ka briu ki terwa pisa la dang ngam don menta watang mangan thiet ka bam ru nan sip lani haba ja ka yap ka im namar ka nyam yap ru ka ba khia bangin pen koi la da ki briu ki wan terwa pisa ban pen koi ban pen dep ka nyam yap aga jing long briu ngan sip to kata ka dei si benta jong ki wa ubi ki di lani manum no gili ai pisa Hendai mentaru pet nakaliang kani ka sarkar MDA katuga focus scheme san hajar tingka katukan penmentoi pi ai hau briu pi ong ban ai ban kersyani ki briu ki badon na ki nong kendong ban kersan rem hendai upade watang ban siu by school ru ye ki khon umdan ya katuga san hajar jaka bunne ban bu by senga ka kamrem udi siu by school na ki khon mut kamdan jingni su ka yap no long ya ban pet na kata ka phangru tendai mentale le saka Trinamool Congress ka ba ong ban ai si hajar si banai ye ki kentei bat kumjuru ye ki samla mo gitu ki kat ki jongki ki bakila ayu katulele ka ba nang pen kulumar su namar dangi kelibnya ki ong ba ndala job kapisa kala don lupa na benta kan ni na benta gini ki scheme te directly indirectly ngia don benta ha ban penbe ki bre ban penthami ki bre ban penthabai ki bre te independently ru le se ki candidate ki ba ruspa mo donele candidate u bong ba ukur khu ble te nga bat nga ai ki pa ba baru kamru ba ka hima ki benang unsong ha khmadu ketu ka lain le kalong very dangerous kalong ka ban saw ba namar ba ka don ru kata ka bangi ong ka theology ka bagi ong ka prosperity gospel ka bang uble u jit bo un kur khu you know di te tikini ki ka kom tre kam jong ka pisa ka wan ha ki dur ki ba fer ban pen thami
ban pen bi ya ki paj ba tinrei kapor gadang don sa san en rio nyo prata yo sa election lingba ki channel lingba ki jingekren bagi brio nga kentu ki paj ba ngam ya ki issue bat nga de kentu le ba ki nong song snong ki de ban bu jingkeli ya ki kertong ki jongki PDUA pila ban le ayu na ka benta jongi ban ngail ding la pen kre gani ke city gani ke city ke bang atho da ka pareng da ka khasi bat da ka hindiru ngai thu sa phang yala de ngade UA hangnu nga song ngali school hai ngala jule ayu mo hakikam gi jam junga arpo lai pos na menswa but kam tam e balai ngala e thu ang ni balai banga mi bani khun ni gani election katati ki pajba ki dei ban nut ban kali klat dollar phimla ban kali than ki issue gini ki tairu hindai yau kurtong simet lani yaka kurtong unu naganu ka party lani nagu independent ne unu pinhap ban tip udeu e bat ula jule ayu la hakita ki khatsan arpos nem gi bola trei te ki kam pajba kemo kam ula june em hakanong rim te khaddu bada beide bakata pila kedo mene sepang ki belasong thait naga kam sarkar ngati nga kende ka mensim bangakwa banterwa kumbagalong kini ke program ko jong pi na menta salasai bangi di ban wanra e electoral reform kumno pi song thait menta ka si lasi si pila rung aga sengsanyima laisi min swa bidang don baga sarkar bilang sekri sarkar ni la perkhat ba ngi dei ban khun ban wan ra ek electoral reform balakum no ga dei ban dan kata ka cooling off period ban pinja soy pite menta pilong director jonggowi department kumno ngan nge bahaka por ki benai swaba pin song thai namarwa pil adon jing tmu ban yang election kumno pinnum le iki ki ban serve ki interest ki political interest ke jongpi particular constituency ha bakanum serve kata ka political interest ke jongpi kadai man dan ka cooling off period ban pen pejai pingin se pe ke ladangi bu cooling off period arsnem lan license in se pe ke hadin kata la ki bri kidang itu ne mi pi lani ungkren be direct lani kidang tip le mi ki kam ki jongpi ndrei tang RC license hadin bu pisong thai pirai ban khun election ka bomon pila pun kre lupa dakam de system bu real nyo banai ti pila kre pun kre lupa bat ha tu ka kam ka pidan ti pila persanghi ban le e bakan serve ko political interest ka jongpi city ka ba pipen kre pyong ha ki lightly ki ktien hatu kan ne kalabyang e ban le chupat ba la ni ho pila dep sam pat ba kani kalabyang e hatu kalalong ge pi kum ka atiar ka jongpi namta kani ka election kani sisi bagi kani ke kot link kedop mo kani ke kot link kedop le kala kham banyak ka bangila tho kumba khat santli ki mat ki ba ngisngo ka ba mangi naka kam me khalia nginget ba ki dei ki mat ki ba yab ban yakran no menta naga benta bantei kani ke jala ka jungi bangin reclaim ki democracy ban pen impat ya kata ka sensar pat ba ya kata ka sensar hok ke bisar hok nanta ya kata ka accountability ke transparency kata ke jing tre kam ke ba bet ke ba syai ke ba jing khen ngila bu ni kala long banyak tin re ha ni ke city beda la kumno ki jing dan kam ki jing tip ki ba ki pat ba ki dan kam ban tip sapang jong ha kila dan ban ngan sui su khanai pi khat kan dai spa nyopo ha por ba ile MP ba huping i job MP ki thu khana patang ke daga ta ke city ke bai tho iba ini banum so sunte ba kan pham ba kan pham i tho ye kita ki city se ki parolok
Kadang dekat series, kadang kopi, kadang gumba sausan series. Tor adangi yaad kat kum kani ka bor ka juk ka bomenta ni penado ki khana samlang thai kin don stang ka tukani kri rangba ki ban police sha yakano no jing tho bangi pe menta ki bobon ki ong shortcut to information ki ong no ble ki pe tang headline ni so tana pe ban pe ki visuals ki adu kan no kan yarap pastor ye phi namar kumangal ong hi ki prigam da so tana chuban police court menta kini ka juk ka bomenta Gede. Kakanu kaniram kata di ngakermen bakaniram wat hakapor banga draft juga ni ke sitiru kada sempor sitio nomor ba season to be ka jrong kalong ling kata sya ti dangala pen ibre sigi perlo ki bobon ti kiladon gi bayram ban pen edit tiga ngasukurmen ba lakumunu rp ti long ki briu ki chu glance kum tu kin chu pe lu liang long kala kila yo kami ti kataro gade gawe pat ki isu pi ke basongsi lada ngimpule te ngin kanu ka kam lada ngimpule temod nginum poisnu sunu imat kini ke jela ke jungi ru ngila habban kersiu thia igi khon samla ba kin habi ban pule long ban tip lada ngimpule te kan sitong ni ke jing yakun ke jong ping ito hakipor ki bomen chuang kan mau ya ping itu kum WRTI activist ni kom do por mga lawan chikni ka kam ga jonga ban shakri kum nong tho kubor ngai thu ipi kum RTI activist sadien na satep out de bla shakri ru ya ka kam ga jong blai tingi songo ali badon kum phi ki banot ban mi shakhmat ban kren ni jing sha ya ka hok kum pla pla ban ne tenre kuma pila long champion ki bobon ki jing khun ki jong phi ki mau ka kies ka bede bad MLCU ti ki jing dawa jong phi ban don no lokai yukta po ka jela ka jong ni ho ki bobon ki urlong man ong no tene du kan no pat ban kata ka jing ang no jong phi kan urlong na mar ka ni ka jing khun ka jong phi ngi ban na ka kam ka ba phemi tang lai ngot ho ande yak tu ka por phi ki ni ka don ka force ngi don kam ta ka jing pun pa ban ailang ka jing kersan tadi hadu kat no pikir men siapa ban job kita ki isu ta ka jing khun tang oi ar laingot pi ka state jungi kam dei ka state ka bahe ngi don tang ru phongut ki nong mi khmat kata ka di we ka ba ar pede nga tingam na ban pediang namar ngadi students jong ka political science ru ngamla ban pediang namar baka constitution ni kala pen ku bor haunong mi khmat u ME u dei u balada bor ba kathum karedi sensar jong kari India te ban ong ba u MLA lo doi marwe na arngon umnale takamud lesena ladi udan lani kadan sibun ki jingduna tingan kwaru bade bani thu khanai pi hakawe ni ki election ga bai ba Martin Naren majamu bangila khen bo ade hero jungi tau ru frau jungi bola wanra ya kata ka an ga ba kraw ka land transfer act ye thu khanai kyau yanga ba usai wan ya kum tu kan keleng so bunia leng election ki kli ki bri yong ba Martin phieng election phin le ayu ba Martin wong nga yeng election bangan na job ngan song opposition bangan pen kenyu ya ke assembly berogowe utau de ba Martin telada dani bangan yok mensim ke de nang ta tendai jaj ba pila wanra ru yi kita gi angi ba fer ki ba pila kado ko lok ayuk ta RTI bat kiwe bat kita kila de saki habangi dang don sabar sesurok empat don hapo jong yin dor ba thau an ka an lok ayuk ta kala long an tama sulong karukom pentri kam tempat la ba ngimpat hun hadu menta nang ta ka an RTI ho ngam na deu ba sedang ya ka RTI re ngalawan kamadien iba Michael Sim ikong Angela rangat kitu gi balai lam khmat aga RTI movement aga ni ke jela ke jungi ki kimpat dei ki nong mi khmat mo kilala ban khun surok ban pelong anyi ni ki anyi ki ba koridor ki ba komsan ki bayarab ya ka sensar ka ba shai ka ba ajing ken ka ba bet bat ka ba hok
Telah syabar naga assembly lo la ban le kata dan hapo le kam song tangah ka jing hoi ka dan kam mo ha democracy ke numbers matter mod ka jing don jung ki briu kalong ka bokong san tendre wan marwe arngut laingot rula bangani tu pi le ngi na ka kam me khalia ngi la don lupa lai south li ki bil ki bangin push po jing ban kre ka wei dei bagi domestic workers ka bai kongwan penhun we ni ki candidate jungi la lam mi ka tu ka penhun menta arpos nam ka bai dei bat kumnu ban thau ka policy ban wan rai ka welfare board na ka banta jongki nanta ngi kwa ban push ya ka amendment ya ka ni ka Meghalaya Right to Services Act ka ba tlot ba ka thau ni ka sarkar MDA ringi la don lupa ka bil hakitu ki por ngi la suggest ya ka government tama asu thu hi kim patiau hi yaki pajba kim ju patiau ki thau la ka thau ki sna la ka sna ban ngi kwa ru ban pe byang ya ka land transfer act namar kaniru kala tlot panan pi kala tlot panan lada ki briu ki ong hoi ngi so buram si sai ba Martin Aren maja lada ki briu ki ong ba ka land transfer act ka ya dai ka khando ka siap jungi ka ta ka jingi kren ka long kam kai namar hakini ki photli ki snem jong ka jingyo ka jungi ka chala ngila pentelot ya ka mangi ki nong mi khman jungi ki la pentelot ban ngani thu ipi ba khat khandai spa prapuwei haka jing song dot bar haka snem khat khandai spa prapuwei kala dan ka jing persyang wat ban la ban ong ban penyap no sendan ni ngani ka na ka benta hoi ke economic interest ka dan ndrei ka self interest tu Badai ka snem ka kendai spa propway uba Martin Narayan majau ulum daga dorbar pajba ha mokhar ban wer pajba ban persya ya kata ka amendment ban penyap no sendan ya kini Land Transfer Act. The 1990 kawan ke economic liberalization. 1997 kawan ke single window policy. Kabalanang pentelot susu ya Land Transfer Act. Araja kan Dr. Mukul Paudang Long Chief Minister open kesan ke sarkar ke penmi ya ke way ke order ke ba ka ong ba ye ki katu ye ki private university ke ni ka an kanum kata ka bumut por kila ban thit jaka sini satai bar ke jing pen kesan ke jong te kam don nong rem namar ngilai ihi ya ke jinglong jongi private university ya kini ke senong jongi but katu kan ni le la don gi jingja gi ba kelas toket kelas khang ru kum ta terte ten rem de tang ki private university sen ba phila apply ki be ru nanta ki mining industry mdan ka checks and balance mdan ki kendon ki ban pe ngor bre ki ban ki trekam kum no namar si ka sarkar kala ban ai license segi private player mod segi riu simen company simen hindrei nganganum nge ba utu riu simen ani company simen kamtam bon na bar ba un self regulate lani ba un te lakam de la di sin ba pila ai license en tu lo le kan baman ma pastor barok ni don jingtumu ka baba ngalai i ha kini ki yeng darbar tho an ki blale idon ki MLA ki ba wan ra ki resolution ba pe tama kim ju urlong namar ba kim jiyo ya ka jimen jurlang jongki para MLA pikatu kaniru kampendo mensiem nani atau pelaju poi perkhat akum kitu kipor ba no ba kan long no ka ike ka ba lada fin lej hangte kan sulong na taman chupenda burkom dalin rim lej apo yung darbar to an namar ni ken by history tangi pulie ka ba kini nomi khamat ma chwa kilong ba kiba menta ka ye pher Ekonomi kemana nusa kiyo i jengai, ya laka jong jelai, ya laka jong kari. Kat ba menta pat ngitip paki babu ni kede. It's for the self interest. Mark mapi ong meneba. Kidon ekonomi kemat kibla kamla diru. Bakila don caka hakmat apa kahima ke beneng. Kidon kibu ong bakile namanta baki syakri yu blei. Baki syakri yu pajba ki kam bakalong ta. Hendai barkhoi kalong kompong la dangi bishar ba. Te atu kam atu kai ka ba. Ain siam pat ya pi ba dien bala jagi kum gini ki jingja po ke darbar to an ke pat ka ba ain siam pa pin kren kini ki issue ba pitang long confident ba endang la ban le ba la ban le wei ba pilara ya ki issue ba man pidan kam ban budi ni ka pidan kam ban budi
kata kalong ba nag-e ka bangalale akini ki arpusnem sin ba pilawan ra ki isu pi aban budin to ngimtip kanong kam na kamnong kam ndre pi aban budin subo menta pira yagi isu kanu ki isu agi norbar thawai ndre pisura tanga ka por balong dorbar ndre dalakut ke dorbar bre pimbud din ti kajano bada ba pimbud din pi kata ka di ka kam jong emeli pi bila ayo ye ka por ka bor la ai ha pi te mo emeli le la don ka bor du kata wat ban tungkam inu rugi ban ya rab yu ban subo la da kadang gunu nugu isu ka bah ble research ka bah ban wat banyak lala ban ong yi ginu gi kena samla gi belanang stat ban penpet lem ya gitu ki isu kalong kadon ki data le ni ginu gi bias no berkata long gi don ni kata ka bor tengah i la da pim bodin takam don jing mentoy ndai haban bodin kata ka daw ya la diru hoy ngampat nur ban ong lupa menta bangan job dengan rem dengan ni kun bangan job ban nga kerpadu ya kinong boat jong 17 knots long constituency ban island pe san snap hagini ki san snap la nga job ngan ra iki isu ki bangila kata lupa hang ni ban sakaweru bi kum ka kanhon ngila pen kre ru ya kini ka sorbe form ka bamun ni sam chi ki pajba but ki pajba menta ki la jubab ikini ki sorbe form ki jongi ka bamun ba ki pajba hi ki kdo ki ki isu ki bangin penrung ha ka manifesto ke jongi but ye kita ki isu ki bau pajba ulo ong but bakila rung ha ka manifesto ye kita ngin le te sapej sansnem lada mpau dang te saperkhat dogong wei pastor to ngi ketbok e pi to pastor ka dan sawi ka benta ka bakta mat yong ba yong no kurtong ha bau ye khon ni election ngam hoi nginum mention na ne tho you know de kani ka bakta ba ka de kan yam ka jing sngo paraw ngai ka jing sngo pa ye de na ka jo kan yam te ngi te ka history ka jong pi ngila puli na ma bakla paw perthei hapo ki kot khubor ba wat na ka balang ka jong pi ye pi ru kila jangai no na ka jing itho te hatu kani kanam kata pastor ye pi like you know but mentaru number pidon na constituency ke ban ong no ba shiteng na ki nga trai kin de ki riungai na ka we pat ka kanhon yam ka pan sajet ye pi nga trai kin ken kum ba pi de yu to no ngelam nyama po ka balang kristan hatu kani kanam kata kai ka ban ka ban ka constituencies ka jong ka nginte te ma kai ka ban long shimen ngade kristan mo ba kristan uba jeliu ha jinget long la scam ha jinget ngantam de tangga taru ngade methodist mo uba la ngamba ka tenrai jong kata jing long balang methodist presbyterian kata ka long private long ka long simen tindai kumunong song bade nganget ha secularism ka bumut ba ngia buram keliang iwei bat ngaderu ukristan unong syarai balang bat unong song ubangam la ban pediang ya ka jingle thombor jong kanu ka kanhun ka bahaya pa kumbangi long mentah gari India ki kanhun e pa ki kita ka hindutva ideology ka ban kernyom yang ikirit pa la kalong iki kristan iki muslim kinu girit pa wat iki tribal ru mo ki barang dan ha ka jing ngi tenrai ke jongki kim nyo bang ide gi nong song senong kata te kala pau sai ti ndre ha ke jugo por bede hala ke jong ke jelaru nama ngi de gi he pa bede ha ke jela ngade ubri ubanget ba ngam de ban lebenye ki we ngam de ban ibenye ki we ngani buram ndre kata ke jinget jong asima da po ga donut kumu kristan kumu bade na balang methodist presbyterian ti kata te menu num la suban weng tin rei bat ka balang hiti ngadon ka jingi de ka bajan ngadang de yu khot balang ubasir hem tin tang ka kam te ngam don su ka kam sarai balang tang kata Tawi wi pat kamat ka ba ngako apat ban kam
yo ek jing so thu na pi na mar pla dei uto blangam jilio porba pidang puli ka bachelors of divinity and po bishops college po kolkata habai dei bat kani na ki brio kincha kindon ki bala kren ru kidon na mar ki porma chwa kan ma ba ki brio ki kren masni I ba mongelam niam na ni tau bala yo eta ka kerdan pastor I ban don na po ka politics kyong bale ko an pin chaklia ile de te ka jihi kai ka ba phio aktu ki por abe de kani ka benta ka jing pin chaklia bat ka jing don kam pat ban pin kho ye ka jing chaklia na ki brio ke ka jing mut ki brio ki khai ki khen be ba ka politics ka de ka politics is a dirty game te ndai long na phi ko mu tau uban ye khoni ki election but ubla yore ka jihi kai namar ke ek bang yo banya kren na kini ki singi ki bladap ka de be tang ba ki no yelam shakri ki jong blai ki ba shakri be ya kam go jong blai limenta badu bladap ban puli bladap ban shakri badu ban ye khoni ki election ka jing pen shai na ka jong nya ka leng jong kadai ke jing so thu jong ubupun balang ban kadon ru ke jing si sang ta ka ba ki ong ba ka politics kadai ki ba jaklia kadon ke jing si sa namar kala jaklia si sa namar tu ka thim ka top ka thop ka shukor ka bam sap ka jingle ben kun ta ter ka da jaklia si cha ti kumno pade ka dei ru pade ka jingkit ka bakhya hanga la ni hanu ki banget ha ka hok ba ka jing si sa ban pin so thu ba kam dei ka ba jaklia la ni la ka don ka jing jaklia ba ka don si sa ka jing jaklia bangi dei ban weng ye ka ta ka jing jaklia ti ban ngatrai bangan sanut ban mi perthairu kadiga theology ka hikai ngi katu ka bangal ong mane ka basdang kata ka baki ong menta ka public theology ka ba ngan chu ai nuksa le se ngayeng hagawe ka jaka ka ba kidon ki brio ki pajba ki babun ki bomdei tang na galyang tang na balang jonga uba lani ki bomdei tang na niam ga jonga na jinge ki jonga ki bani ki beru bangan saki mo bangan saki ba kata ka jingi kai niam tenrai ka bangang la yo ka bahikai nga ha ka hok ha ka jing sisa ka tibriu tiblei mo bangan saki ba ka long ka ba mentoy bangin pen khuj ye ka ni ka jing jaklia bat bangin teipat ye ka jingim ye ka imlang ka salang bangin teipat ye ka ki ki ba ki ba pen mentoy ki ba pen yo nong ye ngi ndai ki ba pen yap ye ngi kata ka de ka ba ka theology ka la hikai te hoi kan sim ye ka por ban pen so thu igi brio namar sing burom ru ye ka jing sngau jong gi brio pi wat ha ka por bang nang dan ka kam sarai balang ru ngam na len mo kaladan ka por ka ba gi brio gi yong te postol beli si phang nilai I ka RTI convention nanta si phang nilai I begini gi nong de madan nanta si phang de don gi por ru ngala meeting persya uranium po mau kurwat ba pelong ka kasi students union nang ta kum ta ter nga buram ye gajing sngo jong ki paj bakat kum gajing sampang jong ki namar lese ka nan ka por bagi so kulmari kumno sarai balang sarai mensim ka tebre ka di ka kam tinrei ka bangaju perkhat ala de bad ka bangaju le ka long banga draw yo line long ba kanu bangale nganum tam palat yo tau put ubale si ba kaban wanras don ye ka kenrum kan ram ye ka tatil lanu nganum le bar ka badang sen galong ba ka jinye ki persayo adharu ka ba ki brio sisa gila klumar mo don ubong ba udai utau su don gi ba bade gi bong ba ka de ka por ka bangi don kam don ni namba ndai nga don la ka jong ka nong rim ha ka por bang ye kun yu adha ka nong rim jonga ka mahakaman I kalong ba ka privacy nanta ka ba aru nga yu I ba ka de ka lat ka ba ngam tip kala ban saja hadin yang girit pa bakin sadon gi he pa ki ban sa sensari ni ki ban sa khnyot ni lingba ka teknologi ka ba dan benta nanta ka deru ganong rim jonga ngi I pen ban ba kani ka scheme ka exclude ye ki babon mo ki babon ki issue tendai ha ka tu ko por bang ye ki kalawan ras dan sisai ka kendum ka jing so thu ki bri ba pero pe tendai habang yang pada ka nong rim lahikai yang apa kanu ko bangale ngan keli bat ngan jubab se le di la kalong ka babyang na ka bambyang ngan le la ni ka badai na ka bamdai man le pastor
kawai pat ka jingkali bangan bu kamat jongpi nomor kumbang ngan ban biang pipila puli ka trilogy ka jongpi te hakani kapor ka pementa ki brio pok ka dikasi jantia jong ki ot ta jingrong kam nong elam jingrong kam nong elam ngi kurdu nong elam ngim don nong elam pok ka dikasi jantia ma kita ki nong elam ki badon do ki ong pad ibet ibyang to ka kupok kuma pok ka gospel ka bangi ngi puli kum ki kristan ngi i ba hoi ju mention kambun sien gidi te kis em ma kyong ki po blay ru wong hi ba ban yo siem gidi kador ka bram te ka ka ba ngakwa ba kum na kaliang ka jong phi u bala shampanga be ni ka penta ban ki prikin so tho ha ka juk menta we ka juk men chaw we siem ba ka ni ka juk menta we no ilam ka dan jing e per yu ma ki bo ni ki kon kristan ki ba ki ong kum the yo kum kisiam ki baman chuan de ki ong ba like you don't come but ngim yo sim shu ten ren de kisngo thu baklan de ko mut juk man chua ko long kidur gidi ki nong elam ande kum no pat ki long nong elam ten de kat kum na ka ka ba pisngo thu shailom ke kum kino ki nong elam ki bang don't come mandan bo ka jela bible gidan sibun ki ji su khana se phangi sim mo kam tam ga testament ga barim tama ga jo ko por bre ha ga bible ri ru ga dan si bon tli ki khana ki be thu khana ngi se phangi prophet ki balite jingkhang haying jong gi sim ban ong ye gi sim to bishar hok to sensar hok mo ka kitab deuteronomy le ga ba kalenong ga ba khan ri ko do khan ba khat pra ga khandai ga ong to thung ye ki nong sensar gi nong bishar but kini ki day ban bishar hok but kim day ban bamsap namar ga jing bamsap ka pen malla ye ki briu what ye ki briu ki ba start bar ye ba hok ru mano ba ong ye ki gi kentien ki day ki prophet terengi phai bade sa ka san prakhat jong laga jong ga jai ban riu su su thau ngong kum no us em compare la day umrao kahima kid uret ukrau mo usiem compare wala da ude umauru la de umrauru de ka himau kit uret ukrau mo upai ba manga ma pi gi bakit ye gni ka ye ka sensar ka khadar ti kadak hi jong unong elam thaingen dan ban ong tang sikenten ubangen haga hop bat haga jing sisa kata ka de dak jong ngajing long nong yelam lani ba phin long nong mi ma la na phim dan kata long ka ngam tip kumnu ngin penya ye ga sensar kata pasoto gilayo mansam eke ka ba philayo ban penshai ling ba kani ka jing ekren ka jongi ti menta namar bangi thangi don stang ka to kani sngi ba ki prior nga thai ling ba kani ka jing ekren kin bishar ya kai ka ba phila pensap ho ngim patep kaji kun ka jong pi kan de batno lani kaji kun ti hanot kan de batno tamangi ko atip na pi yeno pi kham yo i ba kaji kun kan don na thi hapo not long constituency batno pi yeno kumutau candidate uba pi don kam ba check lani ban page company ngam de pangakren he la the kren ngam de ngasim na kumni namar kata ga de ka democracy mo ga sensar pat ba pi ka yeng dar bar thawan ka basi pho kani gadi ka basi pho kan sakut no taga bamut bade menta manga ma pi ki nong song snong ni ban pen kre led ban pha dagi ba thamai kamol la juru mot ngi pen thamai tingangam sim ya kani ga jingi khun kum ka jingi le football ka ba ka wi ka team persa ka wi ka team nga le segi pat ba nga wan shapi ki pat ba ban nga terwai ladi nga terwai ladi ningkong nga yathu swa sa phang ladi nga dei wei bat balai nga yang gani election bat nga le ayo ka baar habang nga terwai ladi nga pen i yakin nongrem ki banga yeng mdei banga yeng menta ki banga la yeng arpo lai post nem menswa bat kita gidang ne hadu menta bat gindang ne la sai nanta habang nga terwa si ki pat ba mo si kinong song jong 17 not long constituency
ngawan ra ru ya ki mat ya ki isu katu ka bangila sampai ba ibadan kat san kan du teli ki isu tendre ngamong ba tang gitu gidi ki isu hendre ni sam lu gitu ke survey form kenang bagi paj ba ru kinyo ban kedo de ba sakini kini ki isu tinga ngasim kumta gini ke jingele hoi ngadi uba ngala banong ba namar ngadi ru kurtong simen tendre ngadi ru pada uba nasadin tam mo nasadin tam hagales ru mo sarai namar kin sabu swahi ki bade nakasengsanyi ma tendre ngadi uba nasadin tam tamba yang akam de ka ba ngadi sports person ngile badminton mangasi tengam ngamde kani election kamde bangai persa kategori pada iwi padu opponent partner ndre kadai ke bangi baro namar baga ying dorbar thawan ke basi phau kala akun haban pha bri ban penya ek sansar ka dar kani ke jela tengan le kata ke jing mot ka kani election ikran pada bede ke pisa te komi pi namar kani ke ju jingkeli ngala jukeli pat ikini kiba omani kun ke election tanre haswa bang pipin wan sini ngidang shui bak kakam kadang sidaban penbenaba kajing yo lum pisa wangi te bak election ngidun kam pisa ke baisha ke bai ni tai ke pia kendo pri pasal kadno pila pelut lani kala balong kompong kadno pat pila yo lum na kajing kersan pai ba ngan ha bani tu be namar pi na du bangirai bangin mi sa kani galumpungin laingot jing si sangil apar sanglu ban yo kambon tamba dangila ekran ti kibau kiwi pat ki perlok kila perkhat na dokum tingim so ya kata tingi ha bakado ngi poi laingot ti katuhi kumbangila penbenah gini gisi namar pi ngi long be kolektif ngi lumlang be ti ngila apply be lagi jong ki current account tiba ngi thu sigi briru ba sobha pen poi sigi ni ki account nanti ki don du ki bawan ai hi eng bawan pen kham ti ye ka tu boro ngam khen manga simen ngi khen lang ti katu hi go ba la jan kot se ka si pholak kam don jing te personally like katu khabede pat phi marishment project personal la ba na hi bersuan ta menta hakini ki khindiat singi shwa ka tu bangin penbenaru ngala don kumba siphojar ngala yolum nanta shwa ya ka taru ngala don kumba kumta po san phojar ngala yolum timut nanga simen apo apdeng ga nyopho bat ka khandai phojar ngala lum hadu menta long nanga simen tamba ya ka taru ngala bulang ha ka thiar ka bangin okay to kamno pat ka jing pelut ka jong phi namar ba kuma fikran mane ba labon ki bla shusai sai dei ma pi pat karno pilas ka jing pelut nagalian tunga adu menta ka babon hi ka dei ga bai petrol kali long adon ni jong i maruti car ti bangali ya yeng gum turu tinga tep petrol tamalong hasilong bada ka sup selong kam pada he mo bi cubu ngali yu ngayeng 10 ngalaya senwa indo ngalaya sejel road ngalawan se Auckland kumta ti kadang lut hi tang hi bai petrol nanta ki meeting lu ngaladon hi kum tu kumba po spoteli ti ngiedi betang isha swa hadu mentang kampat don kanu nu gejing pelut ka banong ka ba he ka ba lesi ka bala haban pelut ha ka ya bamja ka ba ya kampat don kata-kata tindrei ke jingnut pada ke ba khambun hi ke bangi la pelut rukum ka kanhun ka long bangi penmi ke tu ke jingruai penmi itu jingruai bat ba pren ni kini te tangkata swa to pasor kani kandi ka jingkli ka bakhadu kum URTI activist uno yalam ya kam ka ba phila shakri por menchwa ka ban ai ka ta khubor bolong jingba met bat men sim te Ashwa jong kata ngi ju i ba phiju don benta but way noilam jong sing san perthei ka bad yang thia po Delhi po Union Territory long mar mauru de activist or ngi ju kan ma manchwa like ba phiju ekran spang ta we rang ba hatu kani ka taw de Arvind Kejriwal bolong do menteri rang ba jong ka thi ka Delhi territory Union Territory atau kani ka I mean CM ne mi pi ka habede ba ka ap ba ka jingthumu jong ka kam pa
aga por ba job ning kong ka ama ni te ka pen kende sai nga long ngai iu bri hoi ngam da itu yu dang sui kendu thomut thomat buan selong ru ka tu ka jing job ka ben kong ka amin sip tin rei ke pada ga ka bang pen perkhan ka long ba si hala ga jong ga jala hala ga jong ga ri ki isu ki pher ka ru kom long jong ga snong ga thau ga pher tin rei kartu kan ni pada ki long kum ju mo rangi poi biang sata ka jing duk jong ki bri ga jing duna ga yo ka kot namar kum ba long mentaru ha ga jala ga jongi ga de ga baduk namar ba ka per capita income jong ki nong song snong ka long tang prapo arajar sis na mi kamai but ni doni ga data ga jongi ru ka ba haslong ka long yeng ga ba saungut bahkan im ban sulai salit na ga jing duk ni dan kamban kamai arpo sana jar si banai tendeng ngalai kendu ki ba bun ki long yeng ki ba kamai tang hapo si po jar si banai tinga mundur kumnu ki MT ka election jungi ru gade na benta kata ti sisa ki ladon ki jingja mu kum ki tu ki ba ja si Delhi si sei kila aiman sim ki aiman sim kam tam dangsen ga election na Punjab uba sna mobile ujob persa you kan di ubah tam long ubah hebat spa ubah hebat na dong cedong ti kini ki aiman sim sisa tang bang ide pada ban so tu bangin hab ban bed lo jong sembayang ni badu so ude ban mi nang ni ude ban dei so jong gari kasi namar ki isu hari kasi aga jela me kalia ki affair tamba ki jingi kai beru na sabar ngiyo hi mo ka aiman sim ini to kublish bon pastor yakni ga jing kren hot namar bala dangi kren kadang jrong tuang haban pen kot no namar ga den leng ba ka por ten dei ngenge nyindang yo bani kendo namar kindang don ki platform ki ba nyidang persang hi ban yo ban kren pat pi ki bani kon ni ka election pat ba pilay sngo yakni ka jing kren ka jongi bat nakaliang pastor kersoi bor perto ilala ban pen sngo ila ki jong kinya ki jong i paka jing pen shairu ya ka ek ba pelong i ban position ni ka jili sanyima ban yakon ni ka election ka pementa ka banwan ka pelong penai banwan tingi ngai dendai ngim ni api pajba ki ban bishar bat ki ba lasngap ya ka jingkren ka ek ba pidi ban le ka shong kamram ka jong pi ka ta ka sngi ka ba ka election commission kan pen brai ta ka tarik ka ba ka tarik the vote jongi bat ngin kermen ba ka results ka bangin yo panamta kini ke election kan ajing kermen ni ke jela kumba pipila angdo de kini kisnam ki blalai ba pi uod ke jinge ka ba upajba ushaban ma pi we shaban ngai kan don hi kata ka jingkemen endangi yo eta ke results jong kini ke election MLA arpor pulai nagaliang ushilong mil sesien uang kublai shibo ni pi ye ke jingkershan ga jong pi ka ba pi pet ye kini ka channel ga jongi malakas ngi pat kham tam be kini ka program ga jongi na komenta shakala shai kublai shibon pastor